Yaro you try, smokeman, shikadea, bahasa sisian pan. People like ya kapor, kapakodor ke jong pi ban sngap ban cha skor ke tien ke jong play. Kabangidon ban sam hakani ke klipmat. Ngidon hakaya u mensim bakoy. But ngikan mau ya ka ke ba u Jisu u lakren. U kularu ong bangan om ino kun suet ya pi ngan sawan pat hapi daga ba ukular uang ngan sapha yu tau nong pentengan ubalong umen siam bakhuat ya uba ukpa un pha ka kerteng jonga ong Jisu ba une umen siam bakhuat un hikai yiki baro un penkan mau yiki baro kiba ukres ula ong hangi Ti hakum kini ki sngi bat ki por ki bangi em. Ngidon kam sikat day ya umen sim bakoy. Lakalong hagi long yeng long sam. Lakalong ha ubriu shimat. Lakalong hagi balang hagi ni kisngi. Namar bakaday ka ya ka jong umen sim bakoy. Ujisu lawan sa kapertay ula kiw no asyapaneng. Bat haswawa un kiw no asyapaneng ukular ba un pa. Ya une umen sim bakoy uda ong ru ki senran jong u ban ap ha Jerusalem tat onda lapen ko bore pi na peneng ti ngiu i umen sim bakoy la ai ha gado baro lapen dep ya ke jing ya thu lupa ke jong u nong ya thu lupa u Joel bat la ai umen sim bakoy ha Lord jong gado baro om shu tang ha kinong bishar om shu tang kisiem om shu tang haki nong ya thu lupa om shu tang hi ki katu kat ne henry umen siam bakoi jong play la ai hagado baro te ka jingkli ka ba ngidon ban ya pusan hai ni por iba lengkot khandiat kata ka long kumnu ngin le ban yo sngo ya ka sur umen siam bakoi ngan yalam me pisha ka kitab ki kam ki apostle ngan puli ka kalenong ka pakhat lai ka dekat ka baar ka ongkum ni ti katba kila syakri utrai bat kila ya shajing et umen siem bakhoi ula ong to pen karpang hanga yo Barnabas bat yo Saul syakata ka kam sya ka bangala khot yaki ka dekat ka balai ti haba kila ya shajing et bat duai kila ya bu ikikti yaki pat kila ya pha no yaki hangni yo i ba u mensiam ba khoi ukran haki amar yo i to kan tina ga khat ba ar ko ong mensiam ba khoi ula ong hangni ki don ki brio ha ka wei na ki balang ha Antioch hang ta la don lang kinong ya thu lupa kinong hikai u Barnabas u Simeon ya u balakot Unijar nang tau Lukias na Kirini umanain upara balayo jing Besalem bad u Herod u Tetrak bad u Saul de ubade u Apostle Paul kini kat baki dang ya don lang haga ju ka jaka haga wei na ki balang ha Antioch ka Bible ka layat ho yangi baki la ya syakri ya utrai kila ya shajing et bat kila ya duai bat haba kidang le yakine umen sim jong blay umen sim bakhoi ulawan ban kran ti halor jong katu jingkali ka bang kumnung ila ban yo sngo ya ka sor jong men sim bakhoi la ni kumnung in le ban yo sngo ka sor jong men sim bakhoi ka baning kong ka dei bangin duai hangni ngiyo i bakine ki bayadon lang hakani ka balang ha Antioch ki ya lum lang bat ka Bible ka ong bagaya thu hagadu khot ka balai ka thu ingi baki la ya duai ka jing duai ka dei ka jing ya kren jongi badu play ka jing duai ka dei ka jing ya phliu jing mod lani kata ka jing pentip ka jongi syau play kamut ubriu ubaduai
open ba udon ya kata ka jing ya day ka ba ba ublay na kata ka daw ka Bible ko ang to yay ne scam ka jing duai la ni continue in prayer ka tian pareng nang tatong ka ong to duai klem daput namar ba ka jing duai ka day ban mi nangi hakipor baro bangin duai klem daput ai ba ka jing duai jongi kan long kum ka jing ring bat penhiar man sim ka bangi ngim sem labu put ya ka pi ban yo sngo ya ka sur ka jong wen sim ba khoi ngidon kam nang kong ban ai ya ka ni ka por jong ka jing duai jong i shau blai ka baar ka jing sha jing et ka pen pau bangi len ya la dia ngibu sharot yaki jing pen wet yaki kam ki bangi jule man kasi ngibu sharot ya kata kamala dia ngiyo iyo blay ubalong uba ningkong ka jing jongi ngiyo iyo blay ubalong uba ningkong ban ki baro te kumta ngi shim ya kapor ban duai ngibu ru ya kapor ban sha jing et ujisu le bhai gini ki artali men ba udang don ha ka perthai udwai bad usha jing et ki sanran ki jong Jesu ki sha jing et ki briu ki jong blay ki sha jing et ha ka Bible ki siem ki sha jing et ha ki wat ya ka khamat ka jong blay bangin yo ya ka direction ka ba clear ka ba shai ba ka sur ka jong blay ka sur jong man sim ba ko bangin yo asngo ngidon kam ban duai ban ngidon kam ro ban sha jing et nang ta na lor jong kata sa kawai pat ka ka bang yo na kani tang nagini gid khot ki bang ipule ka de ga jing shakriya utrai hang ne ka de khot ba ar marias dang pule ngi yo ba ka Bible ka ong te kat ba kilaya shakri ya utrai kat ba kilaya shakri ya utrai kawan ka sur na umen sim ba khoi ban ong topen kerpang yo Saul bat yo Barnabas na ka banta kata ka kam ya ka blay udon ban khot yaki ka jing shakri hang ni ka kanthop ya kata ka jing pule ka jongi ka ktien ka jong ublay ka jing ya lap ka jongi ka ktien ka jong ublay ka jing ya ro ka jongi utrai de kisur jing ruai ka jing mane ka jongi ublay habo ong ka jing shakri utrai ka bakit ya ka jing mut bangile yaki kam ki bakan jaman siam da kata ka jing penret ila dia da kata ka jing penret ila dia bat pen kraw yo blay pen hapo ila dia bat kan tiu ya utrai kata ka dei ka jing shakri ladangi kwa ban yo sngo ya ka sur ka jong umen siam bakhoi hakini ki si bat hakini ki por ka bangi im banta ngidon kam ban duai ngidon kam ban sha jing et bat ngidon kamru ban shakri ya utrai to ublay un kerku ya gani ka tien ka jong play ka khandiat ka banga don panwan ra apdeng jong phila ban yo sngo ya ka sor ka jong man siam ba khoi lada philong serious lada phi shim kya ban duai ban sha jing et bat ban shakri ya utrai to ublay un kerku amen